Roy try. Ai kule pi baro i prabnget i loki jor ki ve it ban yot sneo barabor ban snap ya ka kubor ka tin ki jong blay na ka por shakapor ha ka ne ka channel ka bolong ka lenti ba jong ka jing kerku haba snap ya ka tin ki jong blay ha ka ne ka sngi ka don ka we ka banta jong ka tin ki jong blay ka banga don ban pule bat baleng ba kane ka jeslo kalong ka ji kai bat kalong ka jing pen kan mau ya ke jing jia ke ba lalek ha ka ba ngale shem la ka jong ka jing ya inti jong ka jing em bat ngakwa ka ba kum kane bakan sa jing kan mau namar kalong ka ji kai ka ba kraw in pulin ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka bakat kendai bat na gatukot ka bakalai kiktin ki baong kumni te don ki banaki jiu ki basyang keleng ki nong beksut ki la le men khot halor kita ki basyong ki mensrim boman ya ke kerteng utrai Jesu ki daong ngapen smai ya pi hau Jesu ya ubau Paul o yalap kini kibriu kibasyang keleng ban syang ban yalap ban beksut kidei ki khun uskeba bat kini kindei ki banget yau Jesu Henry ki penbot yau apostol Paul yak kabakio iu lang baka jing tre jong o bo pen ke ai ba pang bisitom kom ta ki neru ki la le men khot ki la le men le ki le men khot ya ka kerteng jong Jesu Henry yalade kim ngai ki khot da ka ta ka kerteng jong ta u ba u apostol Paul u yalat ka kerteng u Jesu bat kani kalong ka jing tre ka we na ki jing tre jong usoitan kumno ban wan hagibreu ban rong hagibreu ban sukor hagibreu ban penlong ban penpau yala de baki long ki no yala ki bau bleu la khot bat ki le men le kum kita ki no yala baki nong sang ya ka ban beksut hagapor ki apostol kini kelami bat kini ki don bat ka bakum kani ka jing tray wat hadu kini ki sngi jongi mentaru ki don ki bale kumta bat ki bale kumta de tang kita ki bau mensim baman ular rong haki ban pelong yalade ban le yalade kum ki nong yalap kum kita ki nong yalap ki bat donbor ban kren ni tin jong Jesu ban penkela ke bemot ki briu kum ka dur ki nong yalap Henry ke jing trei mensim baman kabakum gani ga jia hadu gini ki sngi ki bamanta bat ngalalap dalade bat ya gani ka bangalap ngakwa ban yathu yaka kum ka jing yathu yakane ga jing jia ka basisha ka bangalam mad dalade ngalong pleng kata kajing don ki briu ke por ki apostol ban le men le ban khot yalade kinong beksut ban lekeleng ban yalap ban pen i ba kilong ki ba train na bentau Jesu Henry ke bor jong boman ka don haki ka don ke we ke jing jia ka ba compare ka ba ngalalap dalade haka kat khandai terik ubnai April jong ka snem sijar khandai spa khandai phunriu haga ba ngalet jinglet
Onda bangalawan pai hakat sngin nengkong jong katayo. Hakata ka jinglet onda bangalawan pai na kata ka jinglet. Kala don kawai ka jingjia ka bangampoi perkat bakan jia kongta. Hakapod janmit. Ngala let ban ra ban ra ya ka port ya ka borti ya ka bala pendap ban pendon kam haying. Onda habang lalai sim ya kata ka ngalap hangta ya ki briu ki badon ha kata ka ying. Kia lang hapo ying haga wei ka kamra ki don sibun ki briu ladap ka kamra smam. Marhaba kita gi trying ke leyo i ngabang don ngawan ra hat sendak ka ying kelakot yang ke ong pastor wan hang ne ying jongi kadon ka e ka bapla ngalas ngau pla bat ngalale bandrung anda habala rung dap siying hakata ka kamra ila ai kila pediang buram ya ga bat kila lam ya sa ka kamra ka badon kita ki babon ki basyong hangta kumka ngala ilngo ki syong baro saudong bar kila ai mulai ngaban syong hangta ngala syong kop ngam kren namar bakilas dang ya kata kakam kabajia hangta kata kabajia kata gajing jia kalong kumni hapdeng jong kita gi baye syong baro saudong don gi bayeng ru ki babakun dan gi bayeng ru kadang ka wei ka kun samla hakata ka jaka kabayeng marwe ka kren ya ka tin ke jong blai bat katu kan ni ngam tip kala shwa kanu kata ka jing kren jong i kat nominate kala shwa ngala poi hamar balas dang bat habanga rong so hangta ngala poi hakapor ka bailas dang banong pide ban kala ke bamud baro pi baro ke badon hagane ke kamra iwei pe wei na du kini ke berit ke kena samla haduk mapi ke long kmi ke blatemen pi don kam ban kala ka bamud ngalas ngeu pla ya kata ke jingjia ban yo i ya kata ke bom je i meno ha ka jing em ke jonga ngala syong kop klem kreni ngala pek ayu ngala ngap ayu ikren ayu yelap kumno idwai berhagata kepor ilas dang na iwei riutmen di badan hangta ibaderu ikmi jong i ila ong ye i pidon kam ban kala ke bemut pilong kenong pop kala ke bemut nama lada pim kala ke bemut ublei ngau pha ya pi kala ke bemut hadin bela keren katokan ni ila ong ngan duai pi ila duai onda bala deb duai nagamta ita iriu longkme ila bot ter iwei pa iwei kiju kirukom keren kiju kirukom khana kiju kirukom aiji maham la ki don ki kentin ki baya per kendiat na iwei hai iwei Mre baro ila nyau yaki baki deki nong pop bat ila ong pilong ki nong pop kala ke bemut bada kata ke jing kren ke bokom kata la ipau ba la yo i ba baro ki pendem baro ki kongu bat ki syatwai hai kum taila sedang nadu nang ta ilong kmi ilaya ter ngam kan mau kan nungut tang bakawai ka kambra ka bahe ki peu put saudong
ai kata ke kamera ke bahek la kumno ngin nom dunasu ya ka khat sau khat san ngut iwei pe wei la duai ha ka juk kom duai la ki don ge je pher bat sneng ba kentu ba kin kala ke bamut bat ngala perkhat habanga song hangta kan sapoi ke pali jonga insa duai yang ngaru bat kum bai ong yai wei pai wei pi don kam ban kala ke bamut nga kermen ya ngaru insa ong kiju kiktin lesi onda habai la poi hajan jonga don yi wei long kmi ba yeng hang ta hajan e baba badi kunrit klemar da tin tai kunrit indang don sisnem siteng lene hapo arsnem empatip idang halai dan kren idang bun ktin lane idang kikti hagapor baba ikmi kom tangala petsan ya kata kerukom le barila kreni ta ikmi ban ong ya i pidon kam ban kala ka bombot ila sneng la kraw i bari taru i kongo bat haden kata ila dua ya i da kabayeng na mari bakon hagapor ka bay duai don kadak ka bangay itu bakam day kamansim ka buwan now play kay kata kadak ka bangayo i bakam day no play namar hagapor ka bay duai ay ni longkmi ine ikon baba na din pat ipan ki ya ida kakti ikta ida kakti ipan ki ida kakti longkum ba penwit bat hagata kapor itang suong amen ila ong ye tay kulung bau dew soitan hang tang sayokem kane gede kapor jongga jengdum kum tay la dep ye tay longkmi ila poi hakapali jonga nga susong klimian ila ong yang anda bal poi hangai la suong bed ma piu sakri jong try ngan duai ya pi ba pi de usakri jong blay obaya lap ya kaktin blay I ong ngan duai ya pi ngong to duai ngala dem ngala sengap bat ila duai nga ka bet ka jing duai kum bai duai ya usakri jong try onda habai lamen namar balalut baro ngade wakadu na kabai duai kumta ngala kren hangta ngala ongdu pila duai yangi baro si ying hangning idon kublai si bona ublen gar khoye pi namar kata ngaro ngan duai pi mo ngatang suong ngan duai pi I ong to bat ila simumula ila song hakmat jonga baraba ila song hakmat jonga ngalong ngin ye dua hagane kapor kane ka jingjia ka bapla kane ka jingjia ka ba ka bompat je I menu bar ka long ka bangim laban ong ka bakumno ka jingjia tang kana ka wai nga kwa banong nong ye tai kmi hanta ngan duai na kamtai ni khon lada ka long kam bawan no blay kan ne lada kamban no blay kan do menta kumta ngala duai na kamta jong ngala bukti I ila dem chapo bat uniu nyukli jong ila penok rangau chapo bat ngala bukti ngala duai da ka jinget haka kertengga dong Yesu pana Nasret lada day kabawan na me ablay kane hande ada kam day kabawan na me haka kertengga dong Yesu pana Nasret kan do kan damno haka taga jing duai on da habang loong amen ila kendit par bat ila weng ya taus nyo ila
ila klit yaus ni jungi ban long ani kasit hangtang laong kasit ken du namar ba ngile ibun kumni si kamra la ibun boros kamra te kade banchit te to ai ngu yu blai ila dep ya kane ka banta pe kapor kala amit namar kade kapor jan mit ong ya yale bam yale di no sejing sesem baro bat kumta kata kajingjia kalakut no onda habalakut enta baro la yami sa setang di bahaying ngaru ngakublei ki ngong ngan le no sejing ngasa hajan ai ngoyo blei ya kita ge jingjia ki bokum kita bat kapensa jingkan mau yanga ya kane ka tarik khat khandai tarik jong bana april sejak khandai spa khandai peun riu kane ke jingjia ka ba jia ka ba ngayot ngeu daki skor la jong ka ba ngayo ide ge khmat la jong ya ke jing treu men sim boman kum ba ngayo itu bagade jing treu boman kum ta kala do kala jano nado kata kapor bat ni ai ngoyo blai ita iknat samla hado mentai ko ikhya iklan judan su kano ke jingjia ka bokum kata haden kat to kan sngi ngala twat jimut balai gale long kumni mereka don ka jia thu ka ba ka jia sisa bapli na ka jing septing ya ki jing jia ka ba pen septing ki briu how to snam si jaknes pa kendai penru ka don ka jing pen septing pat ha ka wei ka jan met yo ka jing septing kum ta bai la wan saying ka don ka jing kaladur jong i ka pher ka jimut jim perkhat ki ka pher na dong sa dong kat kum ka jing thu haden jong kita gisngi ai ngoyo blai ke bakom gine ke dingia bat ka ne ka tin ka bangi pule mentah hang ne nyoi ya ka bor ka jing trei jong u setan jong u mensin baman bat hadu gini gisngi mentah lada u setan u yolat ban rong ha ki briu da ka bor baman ban le yalade kum kinong yalap ban pelong yalade kum kita ke bayalap ya ke kerteng jong Jesu Henry rengkat bat ke jing trei umen sim baman to tran kerku ya kane ke Jesu lak hendiat kabang waban aga ji tu ini ke jinjia basisa kaban long ke jingkerku yang ilang baro kublai sibona ya pi ke bakloi ban snap ya kane ke kubor lengkot ha kane ke sngi mentau blem kerku nagamenta ke boram jong amen